Kemudian village organization kensi Mauria kalau rakhe jaga Jingduk sisnem hak arpratrik urisau rajar arfuai. Kani ka village organization kani ka kenhun ya trailang jongki self help group ki baper ki badan hapo ka Shnong kensi Mauria. Ya kani ka jing rakhe la plong ka plau Ïing jong ka Shnong kensi Mauria hak abla dan lang ki dekat jong baro ki self help group ki bapelong ya kani ka kenhun tani ya ka seng jong ki self help group ki badan hakatai ka Shnong. Kani ka jing rakhe le dolang ru ki wipat ki nong Shnong kentup ru ya ki nungalam Shnong ki ba kentup yo soda jong ka Shnong secretary jong ka Shnong bat kamjuru ya ki dekat jong ka step committee jong ka Shnong. Hakani ka sngi ba plong ya kani ka jing rakhe dap sisnem le dolang ru I cluster coordinator jong ka moderation block I kong ai korba nang ta ki wipat ki nungkit kam jong kani ka cluster ki belanon pun skai lang hakani ka jing rakhe hakani ka sngi. Kejing rakhe ka kentup ya ki report ke bala ai ne ki self help group ki baper ki badan hapo kejing kup kejing pe jong kani ka VU ya ka bakla report ya ki rekom trikam jong ki hakani ka sisnem ka bradap bat bon ki report ki lapan pau ya kejing trikam jong ki self help group nakam ta berkentiu ya ka roi ka par kham tam e ya kilom kami bat kham tam e ban trikam ya ka weni ki mat trikam jong ki self help group bakata kalong ban Weng ka Jingduk ka badan ha kilom kami bat kumjuru napo ka Shnong ka Thaw. Mada ko cukup poru la yo ya ka report na secretary jong ka VU ibala batai ya ka rekam trekam jong ka ni ka kenhun ki self approve akan ni ki sisnem ki baladap. Hapo ka VU ni dan khanyo tli ki SSG ki baladan hapo ka Shnong jongi. Hat ar tli ki SSG ki baladan hapo ka VU kita kilong kumne harum. Senrop lang yai ne junam serdo lang yai sno lang bu junom ya kedup lang, Ïarap lang, ban yakit lang, lam lenti, yang rasong, ya skem lang, nang penroy. Ibang pat rung hapo ka VO kilong kini. Ka SSD shem tilang, mentoy lang, yalum lang, nang kiyo syaprang, bat yamon lang. Niju penlong meeting sien man la unai bat ngilom yo ukun show ha ka dor san po tingka ka Weng ke SSG ha ka santrik menai Jun snap arjar arpaway ka World Environment Day ka WO kala rakhe ya ka negasi da ka batung ya kiding ban pende pensa ya ka mei mariang ila jushim menta ha ka jingtam plastik jang ka Shnong ka baju ka bala jupenlong asin sibnai bat ngila julum ya kinyut man la katayaw na ki dustbin jong ka station mau serong ka VO kala late singolem bat no senyang ha ka jingklot no iway member jong ka SSG lam lenti. Kum kadak kejing keman ya kejing tap sisnem la ot ru yo kek dari cluster coordinator na kementampan penpau kejing sokman ya kani kejing tap sisnem jong kani ka village organization kebadan hapo jong katai ka Shnong. Cluster coordinator habakran ne kejing lang ila penpau kejing sokman ya kejing nanti ka basisnem jong kani ka village organization hakaba kejing tei lang jong sebab group kejing tei sistem kejong ki kalawara kejing mentoi ke babun kilong kemi bari kenturu kejing tei sistem susu na ni sakmat kana manon ra susu ya karoi kapal bakum juru ban Weng ka Jingduk kejing kerdu na kilong Ïing long sam ki badan ha ki Shnong ki baper. Kajing kublai ka bakar pang kalong nakabenta ki SSG hakaba dailing ba jangki dailing ba kajing tray sitam ka jangki dailing ba kajing yatrini kajing yatray lang ka jangki hakaba yala ban form ya ka VO lani kata ka village organization hangni hapo ka Shnong kensi Mauria ha ai kublai ru ya ka VO kinangket kam baro jong ka VO hakaba kilayat tray sitam bat tray minat ha kini ki benai ki sini ki belalai no ha ka ba ni layo ban rakhe akan ni kasni
kasi ka jingdap Islam jong ka bio dai ka jing trai sitom ka jong ki nyempal hap bayo snow baka bio jong pi hang ni po kin si mauria kalau dap Islam hoi le se ha ka bamin ning kom bangi dang kom ya ka bio ki kendu ba ki siam si buan ki jing ki jing kendu ha po ka jing trai kam ka jong ki Henry menta ba ka bio ka jong pi kalau dap Islam ai ba ka jing trai si tom ka jong pi ai ba ka jing trai minat ka jong pi ka jing yai sa jong pi kan wara ka jing mentoy na ka benta ki ken thai baro ki badan Ya kan dikas ni la pencet pencengain ru da ke jing la kai drama na ni ki short skit bala ai da ke server group nang ta ke jing ruai pat kum juru ke jing shat na ki khot jong ki server group ki badan hapo jong kan da ka village organization